Adu kat no ngin syaset patok paune virus. Haba kalat berlanj nu kadon. Ini ban simbet Iaka. Ayah ketika kawit kerkendai. Kena ikun baki kena persya ya kena kekelam. UMLA ka Mawsynram constituency ba HM Shangpliang uladawa pha tokit majestor Halor ka jingsha nyon jongki pajba kisnong nongkendong hakabaya dei ba ka jingsi wiki by boarding lengba ka power Saubhagya scheme kabalong ka scheme boarding nongkendong kabatang shi point henrei ka jingsi ka by boarding kalong ka balak palat put wat haba umpatle ka connection ru ki pajba kilayo pdiang da ka by boarding haba kimpat yo satia ban pendankam ka jinglip boarding ba khakha hakisnong nongkendong penban ka by boarding pat hapsiu manubnai bar Halor kane uti UMLA ula berngam ban khli kitab haying dorbar thawain ke jilla ka ban salong shan ban pensautu e ka sarkar ba ka dei ban jubab Halor ka jing e ka ba ki pajba ki syam batmat man lagapor ngalayo bun ka complain Halor ka jing bombiang jo ka boarding kamtam e haki time border ba ka boarding kalip da kitayo te namla man mudur syo hakano ka dor ba haba nakaliang ka sarkar ki ong ba ngila penbiang ya ka boarding bahkan poi saman ki jaka joka jela brokowe ndre haka bor haka thanjungi haka border jungi menta lagi tayo kalip kading menjudan light hakam kum kini ki porle tang su slap malumala tang su dumlo komot la lip ka borte tenga nga la yo ban ya kli na ki engineer te ki engineer ki keno sa ka fetko ka de ka organization ka bala shim y na ka MCL ka IY sa ka fetko man panya ya kani te namar kata daw ka ladon ka lack of coordination hangni ba ki transformer ki betai ki transformer ki mala bakin repair hakapo ko babiang te sisi la betai transformer ko ki simda ki tayo ki bri jungi ki chencha pila i hakum kan ka fornata baki kon samla jungi ki don kam bakin pulekot habak ong le kata online class kile online class sakundo kabat jenjar kalong ba bukli kini ki kon samla ki hawan kiu shadu shasor shlong bansa hangnur no haying jong ki bahing hasem lane ya wai da haying ban lut pisa su tamban yo ya ka online class kani kalong ka jing e ka real problem at the grassroots level adawan ka sarkar adawan ka power department bakam dei bakan lebeng ya ki bre ki badon shakinong kendo kani ka jing ja kam dei tang konstitusi jonga ka ja kam tam e hakinong kendo ki paralok ki basa hakinong kendong kilong ki bas ki syak jinjar hadu ata te menta in ong suatang kata kabahar kalong menta ka sarkar ko ong ba ki kisnong jan baro layo ban cover hapo ka Saubhagya scheme chano ka Saubhagya scheme hamo ka don ka Saubhagya scheme katno kilong yeng ki balala ban mentoy na kata ka Saubhagya scheme nakwa ba ki officer juga power department kide ban late ban inquiry ban check ban pay ngalawan ni ngalai lagi kmak lejo kila susi tang de ki post ki ong ba kakam kadang yang don ki long yeng ki ong bala suan ai tang na suan pendai tang mitar hading kata ka power connection kam don tang su pendai mitar tang hapo steo ka bil kala poy kay kani ko jayu kay ka daw ka long ni it's in the total mess na sonsi mangan ong ba hito ki brio ki baduk tang ki bayo ya kan ka scheme Saubhagya kiyo connection tang iwi ipon kamita lawan pendai haberenda ubol la pendai connection umdan ndrai kabil kala poy dapoy kabil ka ba sabdang sakando nanokin siya ta kabil
Kaya kadaw ba kakiw kata kabay baylay hadu tata. Tin namar kata ngidon kam bang ideng ban tokit ya kani. Nakaliang ka district nga daway ka DC joka East Castle District Administration ba ka Deputy Commissioner ka ban review ya kani. But kada ban immediate da ki magistrate bikide ban le ban inquiry ya kini ka jingle bian ka jingle thombor jong kini ki kontraktor ki badai pe ya kini ka kam Saubhagya niyo so ba ya kini ka kam Saubhagya layo daka satnam company mereka satnam company kala iyo ka iwai kala yang Halor kita ki kontraktor kita ki subkontraktor kidang iwai su biang sahi ki we ki brio kupang ini pen Treikam kumni kalau sya kalong kabasongsi abang inyo i ba hakajala jungi kalong kumni ka situation te nomor kata ya kini kimat jong kini ke Jing jong ki ba ngalapun kre bangan ra hapo assembly bat ngan ter ya kini ka kam haka assembly ba ngidon kam ba ka sarkar ka di bukan juba ke iga daw ba ka boarding ka lip man ka tayo bat ndala lip daki benai daki tayo kam jume lai chu sa kinong kendong bat kam tam ha boda ka ba ar kalong ya ka Saubhagya ke iga daw ba ka Saubhagya ka fail ha kinong kendong jungi madu menta ki brio ki beneficiary ki bayo ya kan ka Saubhagya scheme kimpat yo bantang ya kalai kabalai kalong ke kadaw ba ke billai haba empat yo tang ya kalai hiyeng ka billai kala ada poy mano bale ikini kikam ngidon kam bangin pak tokit ba ngadawan ka sarkar baka dewan thong ya ki officer ki ba dewan lek man tokit ya kini kikam ba ya ka DC jo ka East Castle su kentu baka dewan pak marmar siapo Mawsynram konsumsi ban pak pe ke ga jia hangthe ba ke ga daw baka jia kumni tang kita